Kawei ka kali Maruti kaba don ïa u registration number ML 04 B 6931 ka leit ban rung hi ha khrum kawei ka truck kaba don ïa u registration number ML 10 M 1007, kaba la wanrah jingmynsaw kaba jur sha u nongñiah ïa katei ka kali Maruti, bad mar mar la pynkit noh ïa u sha ki jaka sumar. Ka khubor ka la ïathuh ruh ba katei ka jingjia ka la jia ha ka 2 tarik u Nailar 2025, ha ka por kumba 8 baje eiei janmiet, ha surok service lane, ha ki bynta jong ka shnong Mawdiang Um, Nongpoh, Ri Bhoi District. Ka khubor ka la ïathuh shuh shuh ba katei ka kali Maruti kaba kit sohtrun, kaba dang ïaid na ka surok service lane bad thmu ban kiew sha ki bynta jong ka nongbah Shillong, ka leit ban tynrah hi nadien jong katei ka truck kaba kit siej kaba la pynïeng harud jong katei ka surok service lane. La suba jur ruh ba u nongñiah katei ka Maruti, namar ka jingshoh samthiah, u khlem ïohi shuh ïa ka truck kaba ïeng harud jong katei ka surok, bad kaba la wanrah ruh ïa ka jingjia mynsaw sha utei u nongñiah, bad katei ka kali ka la pra hi phom ha ki bynta na shakhmat. Na ka liang ki bor pulit jong ka Nongpoh Police Station ki la poi ha katei ka jaka ban pynlong ïa ka jingtohkit. कोई बड़ा वाला लेके, उससे बड़ा वाला लेके आने से उठेगा। Ano la lengka, ano. Ano la lengka la te la sai do. Em, ka ïang harud te. Ïang kane side te wan rung hi sa. Wan rung nadien sa.